ka khubor ka bala penki ya ka pertai football kham tam ya kinong ich football hendia kat kum kecing penmena ka kanhun ya lakai jong kendia kane kon persya ka Brazil hakalai 3 Oktober mentau snem arajar punriu havive kananda yu ba bharati krirankan lane ka babun kibru kitip kum ka Salik Stadium ka Badona Kolkata kane kam day tangka friendly match ka bajulong man kapor kalong ka chekon ka balon jingmot ka bakraw bha namar ka Brazil ka day ka way na kikanhon baklan tam ha ka history cho ka football kalara hadu sansin ya ka FIFA World Cup bat kala penmi ya ki klor ki baponam kom Neymar Vinicius Junior bat sibun ki wepat ki rangilekai nakaliang jongkan dia kane kadai ka kabu ka bakraw tam ban pen i ka cingkiu jong ka football hendia haki snam ki bala legno kan dia klastang ban yelekai baki kenhon ki bakraw henre ban kon persya ka Brazil kalong ka way ne kecilakai ka bahetam ha ka history jong ka India kinong Christian football hendia klastang ban keren syapang kane kecilakai nadu bala perbenai ka taring ha social media bon kila penpau ke cingkeman jongki bat ki ong bakane kala banlong ka way ne kecilakai ki babon tam kinong page ha ka history jong ka football hendia ka stadium ha Kolkata kalong ka way ka stadium ka bahetam Asia laju penlong hangne ya pun kecilakai ke bakraw henry kane keciakon na pedeng kendia pat ke Brazil kanang penpau syu ya ka kerteng jong ke stadium ha ka perthei kawai pat ka cingkeli ka babun kino Christian kidang kwa bantip kalong hatu Neymar unwan ya lekai ne em hadu menta om padon kano kecing permena ka bathikna ya kirang lekai ki bon wan mikmat ya ka Brazil ka jingjit ya ka kanhon kan syong hau coach bat ka jinglong jong ka koi ka khia jo kirang lekai ha ka te kapor om la ban ong bo Neymar un ya lekai hadu balapan mi ya ka official squad nalor kata bonro kidang apan tip manoki klor jong kendia ki ban mikmat sya ka ne ka chiakon lada kirang lekai baponam jong kendia kenyo ban lekai persya ya ki klor jong ka Brazil kan long ka jinghikai ka bakodor tam ya ki coach jong baro art liki kenhon kin sim ya kane kecilakai kum ka kabu ban persang ki boy ki batmai bat ban pej ya kecing trelang jukirang lekai wadla kecing khon kam ai trophy hende kecing mat persya ya ka kenhon kum ka Brazil kade kecing mentoy ka bakraw ya ki kinong pej ya lekai ro kin budin ya kane kecilakai namar ken dia bat ka Brazil kim je kendo man kapor kane kade ka tau ba kecing khon kalak lalong ka khubor ka baki paj ba ki ap community hakeleng kari kecing kermen jo kino Christian kendia kalong baka kanhon kan lekai de kecing slur batkan peni kecing rap markeliang ngadu bastang hadu ka bakut jong kecing lekai wat lada kecing lekai kan long ka bae henry kecing khon persya ka Brazil kadai lupa ka history nalor kecing khon hi kane kecing lekai kan nongru kalat ka bapen i kecing la jong kendia ha ka perthai football bon kiru sempang ki ong baladakan dia kayo panyelekai man kapor persya iki kenhon ki baklantam kum ke Brazil kana ken tiuru iki rangelekai bat kinang tebet syusyu ka Brazil pat kan syemye kane kecing lekai kum ke benta jo kecing penkre ya kecing khon ki bakham kongsan banwan kum ta wala ka de ka friendly match hendai la kmelinti ba kecing lekai kan long ka basten ka bai tenat bat ka badap laki buj jong kecing lekai ki babha kawai pat ka benta ka babun kino Christian ki ap kalong kacing permenai ko official squad ondala jan ka singi lekai ka AIFF bat ka CBF ken penmi ye ke kerteng jong kirang lekai ki basyajin ki paj ba ha Kolkata kila pen kre ru pan priang ye kino Christian na keleng ken dia la kmelenti ba ki hotel kilinti ya ba ki jaka syongkai ken dap le kinong wan pej kai kane kan longru kacing mentoy ya kayo ka kod jong kanong ba Kolkata namar bon kinong wan chungokai kinwan basakhi ya kane kacing khon kan longro kalat ka babha pan kentiwi ka football hendia ki khna bat ki samla ki stang ya kane kacing lekai kini i balada ki tresitom ki laru ban poi saka kerdan bakin lekai persya ya ki kenhon ki bahetam ha ka perthei nakaliang jo kino Christian ka Brazil bon kinwan ban ai mesim mel ka jong ka kenhon kum juru kino Christian ken dia kin pendap ke stadium de ki lama ba ki jingruai ki ba ai mesim kanekan penlong ya kecilakai panlong kepadap da kecing kemen bat kecing penhun ya ki paj ba
kajing lekai kan peniru paka football kalaban peniso yaki beriu ki baper na bari wat lagi kenhun kene kon ban job hamadan Henry hadin kecil lekai kajing long perlok pat kajingnya buram hapdeng jokirai lekai kadang long kapakong santam kumta kat bakalai terik u Oktober mentau senam arajar pendreu kanang jan kajing community joki pajba kanang Jerman kesngi hatu kan dia kan laban peni kecil lekai kapakrau persya ka Brazil hatu nginiu i kecil lekai kapadap daki gol ban kecil lekai ke baitenan ya kini baro on setip tang hadin kesngi juang kajing kon